Menteri Rangba Dokeri Narendra Modi ne kasni nangba ke video conference ulasam ya ki city thungkam sha kumbanya pa we hajar mut ki nong tre thamai ba sha thung ha kitna tre kam ba pher ka sarkar pedeng ka menteri tanat latangka ka sarkar pedeng ka Nirmala Sitharaman hinnen kasni kala shimbanta ha ka jingana Global Sovereign Debt Roundtable GSDR bar harangkat ka Managing Director of International Monetary Fund IMF ka Kristalina Georgieva bat President ka World Bank David Malpass. Usumbot Menteri Rangba ka jela bakmi ya katanan kampo yang ba Preston Tensong ha ka sngi balang ulaong pa ya ka kam basa thali ha katnat pulen ansa pendep hapo jong news nem. Usumbot Menteri Rangba ka jela uba Preston Tensong ulaong ba ka sarkar jela kalalum ya ka jingyalang kami banya ha ka kat atrik mentau punai ban kami ya gilat jingpan kre na ka benda ka jingyalang G20 ka ban sa panlong ha shilong ha ka kat neo bat kat pratarik uyayong ka jingkhan ka International Aviation Safety Assessment jong ki India kan peteng ban yaine ha ka kardan ban nengkong kat ba kari ka penhun ya ka kendon jong ka jing shngai ha ka liang ki kam leng swing ni ki International Standards for Aviation Safety